Seperti supaya pi iwe perlu jangan kamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong pi tengah khotnya weru hakaju kapor ba snew bhawane sim banta la sai kasngi hapo nong jeli hakane ka jing ya kop khwai dokha kabai rung kadai sanspa tingka bat ka price ka baningkong kadai silak saupo hajar arpo hajar bat kumta ter ki don san hajar bat ki constellation ki don khat san spa tingka marway hadu lai photeli lai sai kasngi kan don ru kalaki draw katei kasngi hapo nong jele te hadu menta ba pelaj ya kane ka jing pentip sepi ba kidang duna sapa palat kidang don tang kumba sangut sangut bawan bu jaka hang ne hapo nong jele te phila banwan lai sai ru ka jaka kadang bon nam ta jong pi kin pen khwai baro arteli ki pung ban ngakot ngaweria pi iwe kiba dang shoes dang ban lejesim benta hakini ki competition ru lasai ka jaka ka bakloi bhana ka benta jong pi siapo nong jeli nomor lasai kasing ki don bun ki fishing competition ke bahe west kasihil east and west kasihil batsha east kasihil ru komju tepe je kan ka video hadu bakut phin sakhi ba kidang light bun jaka don bawan bu jaka menta kasngi hapo nong jeli khublei sibun khublei siajar ngo hangne hakjat ladon tuwe ar lai sau san henriu teli ni tang ne ba roh ne hakjat klem padon hang tai klem padon lai tang hang tai badon kitu bibri warng hangne ladon lai teli hangne klem padon hangne ha marjan berkat jingking klem don tang hang nei kumba khat lai khat sau ngut badon bata hang nei hang nei rodon ki dang lai hang nei rodon bun ki dang lai tang kumba khat lai khat sau ngut ta na du nang ne hang du hang tai klem don shu bata hang du hang tai shiliang pek perlok hang ne ipu barit le tip don kena telir ki bata hang ne kejar klem pedon bata pek hang ne rebut tang ding sudah klem ta hang ne arteli ladon ka hang ne kandon hang ne rebut tang ding sudah klem don bata
klem dan bata ni pungrit imat ba perok-rawan kintip ba pendek kayu ni pungrit rek pendek berot telik pung perok-rawan sawan syai kini ke pungrit lek klem pedon mana-mana bata dan tang arteli hang ni arteli ladan hang ni subuh kai kiding kenta sau teli dang don hang ni pung barit day bala bun pelat ki jaka khwai thrai hang ne hapung lau jeli perlok rawan kilak klet berwan bu jaka tementa hang ne hapo lau jeli duna bha perlok rawan berwan bu jaka te perlok rawan le si pidang lek pech sene satai nomor bun ki jaka ba don jaka khwai la sai te le si pim su hun wan no sene salau jeli nomor klem pedon ki bawan banta dang don tang hang tai ha siliang hang tai ki la ban don kumba khat lai khat sau ngut tang hang tai bat de ha kine haliang satamon jan surok klem padon mana-mana bata hang ne la don the way arteli dan klem don do hang thi dang don tang arteli